Kajinge kundu lang habreng gihe nong ilam ka Ribhoy District Congress Committee kibla penlong hinden ka sengi sejan jong tayo balala ka atphoi trik jileu ha umyam kite gihe nong ilam ka Congress Ribhoy kila ikran halor shibun kimat kibayadai berkajing mentoy jong pajba amtang hapo ka district henrei nak banta kajing mentoy jong kipajba ha kecelahi berok kawai na kajingnya tay habreng kite gihe Congress Ribhoy kimat jing ikran na ketika sengi ki kentop ka bayadai berupur usam kajing e jong kinong rap bat kinong belasngi kinong trei asya kajing kiu stat kabai boarding kajing bom padiarap ke sorkari gitu community quarantine center bat kumju kajing bom pat yo khau ration de gitu ki longying badok ki bom dan card ration hagate kajing lang lai don lang ru ba meral bonds im presiden ka kongres hari boy baderu MLA kanong po nang tau ba George B. Lingdo MLA ka Umroy ba James S. Lingdo working president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Charles Marngar MDC ka Mahoti ba Balaji Rani ki weipat ki he nong ilam ka party congress bat ki nong ilam ba hakamat ka party hari boy Kumka Ribhoy District Congress Committee nilai olat ban ya kedua kumka Executive Committee ya kabalai sim bentar nanti na baru santli ki Block Congress Committee ki badon hapo Ribhoy District ke bukan thok ya kanompo Block Congress Committee ke Jirang Block Congress Committee Umsning Block Congress Committee Mahoti Block Congress Committee bat Umroy Block Congress Committee hagi non dekat jom Iba George Lendok MLA dan Burom dan Umroy Arngut ki MDC jongi Iba Charles Marngar Iba Balijit Rani dan dekat Iba James Lendok kum working president jong ke MPCC jing don lang jong Iba MG Carson Lord kum secretary Iba Plila Tuso kum working president dan barok ki dekat ng Steve Committee yelayo ban ya keren ban ya tir ya tan ban ya benbet ya ki isu ki babun ki ba kum ka seng Indian National Congress ngidon ka benta ban budin bertrei na ka benta pat ba jong ka ka dong ka tanya cumi bat haga ju ka pot ngila yo ban ya simenta ban ya keren ya ki mat prepare ki ba kum ka responsible political party ka bangidon bangide bertrei na ka benta ka ni bat ka jak rio ka ba kawai lagi isu ki ba ngila ya sim medakasni sim negara kalong bangin budin ya isu kepada ibat ki bordar ki jungi ka jela Meghalaya jungi bangitip ka bas ker saudong da ki bordar lagi de international bordar bat ki state bordar ka Ribhoy ki jungi kede ka ba senda bat ka jela Assam bangitip ki dan sibun ki isu ki area of differences ki disputed area ki ba empat la bersor bat ngi ki pajba ki babun ki mat ki jing hagi tu ki jaka ki shnong ki de ki benta ki bahap po blok tu la ne ki ki benta ki bahap hagi than po ka Jirang constituency ki dan shibun ki pajba ki shnong ki bi kendu ki jing ini ta ka daw na kalyang jungi nilaya kut da ku kasur bangin shim ka ne kan dong we ni ki mat ki bangin hap shim kya banya kren bat ka bor sorka i mentala jan asnem shiteng kajing keren pada chief minister level kampadon bat bah pada ki officer repair ru dan ring ida kwa bag sarkar kan sim ki hai kani mar ki paradok prasnam jungi ki badan ha ki borda ki machi sai ki jik jadi ta kadau isu bokum ke parti ni de ban sim ngani isu bangin ya keren bag sarkar ki ban sim ki mardo ba kani isu ngin la ban penbe agar kom ke badai nalor kata kumbangi sukhu ka kabaar kalong nakabta isu jong ki nongrep haswa jong kanika klam kajingwan jong ka klam jong COVID-19 ki nongrep jong ki kelamat pasibut ki jenge hadin ba keladan ka lockdown ngaduk ap sautri jong march sem ajar at ho ila i ba ki nongrep ki jong ki lanang mat sibun ki jenge ha kanika tembe bo ki ron sibun ki nongrep ki bowan ud wan nam ni ki nong kmat ki nong tre nong parti bat ki isu bidong ki lomba komno banyo i jingrap na galyang jong ka sorkar nung ba agriculture department horticulture department ki jingrap ki sembai bat ki we ki jingrap nam kin la ban rep ye ki mar rep ki jong ki bat ka kongsan kalong hadit ki nong rep kila ban rep ban penmi ya ki jhur ki jhap ki sok ki pai ki mar rep ki babun ku ba khao ki we ka jinge emta kalong banyo ke yo bundi kalong sisa giding pedeng kaneka klam COVID-19 ni sutu kidan
shibun gijing ka kum kinong rep ki ma mentang sutu hari boy ki shibun kinong rep ki ba penmi yo im sensar ki jhur ki jhap sotrun kuba ukhau ta ta kan shibun dan re ka jing jong ki ba bun kinong rep ki jing long pen ya yo nomor kata kum ka parti in shim ya kaneka rai ka ba ar kaneka sni kalau mungkin budin ki isu jong kinong rep kaneka district jing barok kuwi hakabile bat ka we pat isu ka balai ka ngilai kran ka de ka jing kiu palat kaneka by light ka by boarding electric ka bill light kalong ka bahe adu kata-kata kibun kisnong la hasor la ni hanong kendong ru ima bagibun kilong yik ki poi ka bill ka ba life ho jar sau ho jar san ho jar takila di dan ki ba ka bill wada ginong kendong jadi mar kata kane kamde ka bangi ong bangi keno eno dari ka bangi kwa man streamline man kampen bahanan ni sama baka MECL kede ban shimkia nagaliang jungiru ngin sa pedbek ka meeting ke jing kren bat ke chairman ke MCCL MECL bat ru ban budin ba ka bill light kede ban regulate hak ta kom kamde ban khiatan ye consumer ki godon apo kane ka dong ka than ke khamtam ye gitu gilong yin ki baduk ki ba duna ke jingmi kalong ka shibun ki ban siu ye ke bill light kede nang ta kadau kum ka parti ngin shimkia ye kane ka benta nang bagi pajak nang senong demi insuk nang ngin